ai kublei iet yapi haka kerteng ga jong ujisu nong pedim. Kalong ga bakmen sa sisin pat banginyo manyo sgo e kaktin ga jong ublei. Ti hakin ni kapor ga mentangin sya sko re kaktin ga jong ublei ka jing hikai na Babel. Ka kitab Genesis khatwei ka lenong ka ayengi ki Kristan. Ki batrei ka kam ga jong ublei. Ki jing hikai ki balong ki badon kam e. Badai banda yit benia hak jing im jungi lada pin puli hak ni ga lenong ga basipo pin yo tip baga Babel kalong balas dang de kibriu ki bahir pateng na ki kon unowa umusyam uham bad ujapet ter kili penkha hadu unimrod uba kraubor u nong be emrat uba kraubor hakmat jong utrai bat ka jing sedang jong ka hima jong u kalalong ka Babel ter kili penkha halaki jingkha pateng halaki jaj benriu nangta kili penyi bentai ki jaj benriu haka perthei hadien kata ka jing shlei sepuli ka lenong ka khatwei ka lenong ka basipau phin snong thu ba yakani ka Babel kum ki nong trei ayungi yo na kini ka jing hikai ka jing sneng na Babel ka baning kong e ngin ken mau bangim dei ban shim da ka ba bujli lani substitute ngim dei ban bu bujli ni syam ma ka tukut khat ka balai kini ki priu ki ya ong paralok hi yang ini thau ya ki mau it bat ngine thang bahaya ki mau it kiladon hake jaka ki mau hake jaka ki mau lale de ki mau it bat ka besiang kaladon hake jaka ka sorki hake jaka ka sorki kila substitute no de ka besiang ngidon kita ki alternatives ngidon kata ka jingjit tang kawai na pren ki arteli hakini ki sni ki bomenta ngidon kata ka sakarin nakabenta ka sini kani ka de ka kenja sini nakabenta ki bapang sini hakaja ka sini kedan ka sakarin ubri udon alternative udon substitution ngidon ki artificial flavor kita ki jilmat babang ki bomdei shisha ki bashuthok nakabenta ki umso ki baper ngidon kita ki khot ki synthetic material nakabenta kini ki timber kini ki balasina da ki jingkle ki bomdei jongka mariang nakabenta ki din saudong ki jingkle ki bobon kahake ni ka perthei ka bomenta la banle da ki aka ban substitute haka religion haka niam ngisyam kababone kadai ki jing hikai pateng la pateng ki traditions ban atlang ne ban plus lang nakabenta ka ktin ka jung ublei ngipet haga gospel u Markus nyau ko lenong la pipule prabat kandai u Jisu wang ki Pharisi ki nongtho ki temen basan pila ino ya ka hukum ublei pila ino ya ka hukum ublei bapibat skam ya ka rukam pateng la pateng jong ki brio ka basaj ya ki luta ka basaj ya ki khuri pikentaj labyang ya ka hukum ka jong ublei bapinyo sumar ya ka rukam pateng la pateng jong pi aga tugut khat ka bakhat lai pila pendu ya ka ktin ublei da ka rukom pateng la pateng jongpi ya ka ba pi hikai bat sibun ki wei pat kum kini phile u Jisu u dumok ya ki Pharisi ukren teng e namar kini ki rukom pateng la pateng hakaniam katren kajingno hakini kisri ke bomenta kajingno siliang kadai kita kajingyo nong bakrau nakabenta kajing saibor kabaritam
ke maximum profit for minimum effort. Maximum profit for minimum effort. Kita ki quick results. Ki jingmi ki ban mi no wood ki jingmi step. Maka kamu belai kan ya cakmat pen mi step. Ai de ki shortcut. Hatung iatnya em kat bakum kektien ke jung belai. Kapas ngausi kalong ublay trey da kata kalenti. Ublay jongi trey da kata kalenti ban su substitute. Pulih benia ningkong koren lai kalenong. Kabau apostol Paul ukren teng siapakinong yalap tin belai. Kani kalenong kabalai ladai ban pulih bat yai pulih da kinong yalap kinong hikai tin belai. PE bantay da kidieng. Kabaar bantay da uplang. Kabalai bantay da ujentang kaba. Kalak banyak state bah. Oh, kanyak state bah. Banyak kabantay da kaksiar. Kabaar banyak kabantay da kerupa. Bat kabalai banyak kabantay da kimau koridor. Ong u apostol Paul. Handrai ong u Paul. Pindah pulih beniak pensiam. Upen kot. Uang kading kan tenju ya kajing tray jong uway pakaway kabakum no kalong. Kading kan tenju ya kajing tray jong kinong ya laptin belay. Jong kinong ai kinong pesa ya kaktin ublay kading kan tenju. Kadkhot kabasipaw upolo uang yangi kinong ya laptin belay. Kat bakum kata kajing ai ke grace kajing ublay baula ayanga. Urang ba nong tayo berstahat. Urang ba nong tayo berstahat ngalaseng ya kanong rim. Tungin sumar bangin pikir baya kanong rim ladap seng. Ya kanong rim ladap seng uway pat utay na lor. Handray uway pa uway wong on the sumar kumno utay na lor. Tungin da sumar. Ngindapay pa niya kumno ngitay na lor. Kiay kiting hikay pangyay kabalang. Kajing kali kalong. Hatung iyeng. Hatung hikay tik ya kanong rim u Jesus Christ bat ki apostol. Ngimla ban substitute. Nebujli. Ya kanong rim ki apostol. Isakri utray. Ko kibriu ki jung ublay. Ngimdan alternatives. Ngimdan banjit. Hakajing imjongi. Kabaar. Ngimday banwat di kekerteng lan ni kanam. Ngimday banwat yala kajong kekerteng bat kanam la jong. Jad khot kabasaw. Kiongin yatay ya kanong ba yala di. Tuongin ya thau nam yala di. Bayo an pensakma keleng hakmat ke pertai baro kanigat khot ke basaw ko ong kumta. Ngin ya thau nam yala di. Ngipet next chapter pada kabakhat ar. Ublay ukular yu Abraham ngan penkrau ya kekerteng jome. Ngan penkrau ya kekerteng jome. Handray kajuhi ke Bible. Haka kitab Jeremia saupusan ublay usneng. Ublay usneng yangi. Temewat ya kiai ki bakrau nakabanta yaladi. Mewat kiai ki bakrau yaladi. Katu kekentin. Sim ya kiai ki bakrau jung ublay. Kumbaang Dr. A.W. Tozer. Motives is important. Motives at last. Kay kajing tumu bari jongi. Ngihapan eksemen bahaya ki motives ki jongi. Kajing tumu bari ki jongi. Tongilong ki basisya. Tongilong ki basisya. Ki bakhot ki mensim. Kemudial mudi. Utumu bet ban pendunai kedujok. Charles G. Finney. Dr. Billy Graham. Bat kiway. Kidan kajing tumu ke bakhot. Haba kile nakamanta ublay. Nisham haka pertai salon sar.
Ya ka trend. Ya ka jing no siliang. Ka jing pai jung ibriu. Syaki titles. Syaki dur kidar. Syaki kertang. Syaki kerdan. Syaki designations buat kiwai. Bandra. Ya ka kerteng lojong. Handrai uji sukres usneng. Haga gospel Lukas khatway kalanong gad khot ka basaw pulay. Uang kordit ya kibakum kita. Kordit ya pigi Pharisee. Naba pi ya kajing syong la nikisid kibakortam makisenekop. Pi ya kijingu hayo. Bakibriu kinong greetings to you. Greetings to you. Kublay ya pi kirang bah. What ya ka popularity ka bapakman. Ka fame, ka glory, ka dignity, ki wat, ka buram, ka nam, ka kerdan, ka kerteng lajong, ban pau hakmat kibriu. Ka jingkeli kelong balai banga kwa ban yeng. Balai banga tu ban syim ya gane ka kam ka bakrau. Motives at last. Ka jingtmu bari hakabak haddo. Ublay uya ya ka motive jong uway pakaway. Omniscient God ublay jong U Jisu ka gospel Lukas kat saw ka lanong wong uta uba penkrau yalade. Uta ubara yalade an penpo. Uba penpo yalade an penkrau. Hallelujah. Kanuk saw Jisu Christ boleh benia city cikenong Filipi ar kalenong. Bangin iban yo ya kene ke jingmut. Jong ukun jong ublay. Ubalalong sisa hakadur jong ublay. Umnyo ban bat ban long marengkat bad ublay. Wala ulang ublay. Wala ulang marengkat bad ublay. Handai upen kene kanuksa upen sudaya lade usim ya kador menau. Ula jalong hakajing seriem jong abat jong pi. Oh ulong uberidu. Ningkong koren lai lenong. Pulih benia lai haduk san. Pinsyam hang ni ngihapan husiar. Ya ka main beriu. Ngihapan husiar ya ka main beriu. Uai utau Paul. Uai utau Apollos. Uai Paul. Uai Apollos. Hatu kim day tang kinong yalap tin belai ong Paul. Hatu pimlong kibakin jadok mo bapi ong kumta. Ong apostol Paul ya kibangai hakorin. Piong ngangal upol ngangal atung. Apollos ula ay Handai day ublay ubapan man. Day ublay ubapan roy ko kibai kijong ublay. Kabat khot kabat pra ngipet hangni ti utau batung bat utau ba ay kiyalong kaway. Upol Apollos kilong kaway. Handai uway pa way un pediang yala ka jong ka bainong. Kat bakum ka jing tray jong uhi. Uway pa kaway. Ngin pediang ya kita ki pansngan. Kiba ublay un ay. Kat kum ka jing tray jong uhi simet. Kat khot ka bakat lay. An sa panpawi ka jing tray jong uway pa uway hakat tagasni. Nang ta katagasni kat pen isyan na yaka. Naba an panpaw no yaka dagading. Syuk-syuk ka ong hang ni kading kan tenju ya ka jing tray jong uway pa uway kabakum no kalong. Kading kan tenju ya ka jing tray ka jong i. Baik bayok ni wat ban penyeng yala ka kerteng. Bayok ni wat ban yeng ya ka nam ka buram ka designation brio ka fame ka glory ka dignity. Ngihapan husiar ba hakajing imjengi kum kinong yalap. Kani kajing seneng ka lesson na babel. Kalong syuk-syuk. Kabalay ngin pej. Bangimday ban syania hakabor beriu. Ngimday ban syania hakabor beriu. Kadkhot ka ban beriu. Jong ka kitab Genesis kalanong ka bakhatway. Kong utray ulo ang ru kibriu kilong uway upay lang. Bat kidon baro tang kaway kaktian. Bat yakani kiles dang banle. Ti menta ke ai ru
kan khang yaki banle yakaba kilala tumu ong ublei kilaplan kiya kinyaj be jakmat ngipet hangni ki klamwat yo ublei lani kimtre ban pentip sya ublei kapat snausi kalong don ki por ki briu ki jung ublei ki sting no ki fail no banwat ya ka jubab no ublei banwat ya ka mon ka jung ublei handre ki shania halaka jing start la jong haka bor briu la jong ka jing kali kalong balai bepulam lut ki jing tumu briu balai ka jubab kalong bam shim la yalam do ublei bam shim la yalam do ublei pulam lut ki jing tumu briu u Abraham ubapli ukpa jong ka jingay upenmi penbandu Ismail namar kata ka filosofi jong ka sara ka idea jong ka sara handrai kamdai pat ka idea ka jong ublai ka balang bun kibakan zaman sim ni kibakan jodoh ko gibe ki jong ublai ngipen mi ki Ishak ni ki Ismail u Jacob ubale butu ubatamti udana ka kerdan bangi khot ka manipulation u Moses ubri jong ublai ngipet ningkong ula penyap yo tunong Egypt da kata ka jing klan ka jing tebet ka skill ka jong bat da kata ka jing start briu jing pro jabing jong wong ka bhaba nga penyap yo ni u Petrus jong ka New Testament usenran bajan jong Jesus Christ wong Jisu la da baro kilen ya me nga numlen nga te da lelei handrei ula hapno banlen yo Jesus Christ ula shania hakabor la jong wei pa wei usyakri jong ublei udai bantip ya kani ka jing shisha ka bakrau uhap ban puli pnia sakharia kalong basau git khat ka bandriu kani kalong ka ktien jong ublei ka ktien utrai ha usiru babel kada om dau pa ya pom lemne de ka bor briu handrei tang da sim jonga ong utrai ki pa hallelujah tang da sim bukhoi yau sim bukhoi la ayu ka kam jung u baro laj na beneng haka pertai baro kadi ka kam jung u handrai ubri uklat banailat yaka jing trai sim bukhoi ursngau ka biang namar baula snow kala biang handrai ublei wong o briu kambiang o syakri jonga kampat biang ngimi no padakabak haddu ngimpoi senu ka feel ka kam namar bangi klam trai da sim ki kam ki apostol ki ethu sayangi baki apostol ki penteri kam la sya ki la sya yalam ha sim wat u Jesus Christ laong la sya yalam ha sim man ba udai ubriu udang trai ka gospel hasla yun ka khando la yo sim bukhoi ba on diktiet ya wai pakawai kinong trai la yo sim bukhoi ban trai ka kam ka jung blai la yo sim bukhoi ba un tuklar ya ka kam ka jung blai ba dai ban ailat yo ba un penyat ma ya ka jing em jungi bat mangingin lo ki basya penyat au sim bukhoi om mangingin yalam yo sim Andre sim on yalam yangi bat bangin hun haka jing yalam ka jung om do pat ya pom lemne de ka bor Andre do sim jonga ong utra ki pat klem ka jing yalam sim bokoj kadai tang ka bor briu ba ka jing start briu
Bat sa tunjuk daga ding ya ka jing trai jung wai pa wai ka ba kumnu kalong ong wa putul pol haka shiti skinong koren lai kalanong kumtang yim la ban le ba da lei ban shania haka bor brio ka ba khaddu ka ba sao tonginom lek ne yat persya ya baro ka pelan ga jung ublei tonginom yat persya ya ka pelan ga jung ublei sengap iko hukum ublei kitab Genesis khandai kalanong ka dekhot ka baningkong bat ublei ula kerkhu yau noa badiki kun sinrang jong ula ong haki to danang kha bat to da pendapat ya ka perthei kata ka de ka hukum jong ublei handrai ka jing thumu ka em jong kinong trei jong ka babel kinong tei ya ka babel ki ong hakal dekhot ka basau bayo an pensakama kelang yangi hakmat ka perthei baro kata ka de jing siap ting ka jong ti o ki khnyu bayo pensakama no yangi hakmat ka perthei tong ini tei ya ka babel haka jo ka por ki don ru tang ka we ka tin bakia keren kata ka de jing start haka perkhat perdan jong ubriu ka philosophy ni ka jing yo iu brio ka jing tharai jung ubriu handrai om kat bakum ka jing yo i ka jung ublei ni ka jing perkhat ka jung ublei hakit khot prabat khandai Genesis laong tau trai ula pensakma yaki keleng nang ta hakmat ka perthei baro kila sya pensakma ti kiliap beb no nakabanya te ya katakan nong ba katukat khot ka ba khandai ka ong namar ka tala khot babel ya ka naba utrai ula penbakla hangta ya ka ktien ka perthei baro bat nang taru utrai ula pensakma yaki keleng hakmat ka perthei baro khoi fail pulam baro ka philosophy ubriu ko kibriu balajiet jong ublei ki bala pendap do mensim bokho jong ublei baro ka bangile kalong tang ban pensapriang bat pendap ya ka perthei dagaktin ka jong ublei ban pendap ya ka perthei dagaktin ka jong ublei kay ka pirate ka jong ublei ka baningkong jong ublei kalong ban let nations ban let ya kelang jugari India ban yalap ya ka gospel kumbaki apostol kila penbun da ka doktrin ka jong ki ha Jerusalem ublei ukwa bakaktin jong kan roy an penspriang yaka an yalap yaka bakaktin jong kan yo jaka hakit tendong skor jong gibreu badadin kata ka bakut kan ja kikintin habakuk kalenong ka baar ka dekhot ka bakhat saw wong naba yaka khandau an pendap da ka jingtip ka burom utrai kumba kitab ki yaka duriau kam ki apostol kenong beningkong dekhot ka bapra pinyo diang i ka bor andalawan umensim bukut pindala banlek banyalap i ka gospel pinlong kinong play nga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria badadu bakut jong ka perthei hadu bakut jong ka perthei ban pen priang i ka gospel ki khat wengut hadin bo Jisu unlei no kilapan ko ngo ya kena kajing peta bakrau ka baki khot ya ka great commission Jesus Christ ban leche ka perthei baro ban yalap ika gospel haki benriu baro ka khot ka ba arpho ka ba sngutan nak tam ka ba pen scam yang ba dia pikum kinong yalap ka ong kini ki khat wengut kilamino kilalai ban yalap kilalap keleng saudong ka ong utrai udat reilem sngutanat snubang utrailem umensim bokot utrailem upen scam ya kata kaktin dak
kibabot. Hallelujah! Dakidak kibabot, kikamba, kidak kala, kijia kapor, ki apostol. Namar utray lem. Namar kini ki apostol, kilong ke besusya yalam hau mensim bokut. Mensim bokut, uday unong yalam jongki. Kamban penkut ke Babylon, ngipuli kitab jeng penpau khat pra kelenong. Oh, angelu perta lakelon ke Babylon bakrau. Kekelalong penban ke jakasyong nyuki ksut ki kray. Lakelon ke Babylon. Kami penban ke Jerusalem ke pau blut syabar. Kawan syaka perthai ke Jerusalem ke Batamai. Uyane sana ke kitab jing penpau arfu ar ke lenong uang. Bangalayu i ya kanong ba ke bokhot. Ke Jerusalem ke Batamai. Kadawan hiar na ublay. Wow. Kani ke city bakraw. Kawan hiar na ublay. Na kahima ke jong ublay. Kektien kabajam na kata keket ke doong hakmi. Katabar na ke ublay. Rengkat bat kibriu. Katabar na kelublay rengkat bat kibriu. Kajingkeli kabak hadde yang ikinong trey. Kaay kata kaba kajing syakri jungi kabalong kerpang. Kaay ka karakteristik jong ka ministry lani kajing syakri ka jongi. Lani kabakumno ka jing syakri ngi syakri. Kabanengkong hatu kabakenjaman si ni kabakenjado. Kabaar kabalongkat kum kaktien ublay ngi ay ka sound doctrine ni kabasulong tradisional. Kabasulong kabakhle langi kajing hikay jong pateng la pateng. Kabakenja peneng ni kabakenja perthe. Kabasya sitom ni kabalong selfish, kabatang yaladi, kabalapen bha, kababhatam, kabadonut kabam kadi kakup kasem, kabasupet bet tang ya kaladi. Hatu cispa persen ngipen pai kibanget show blay, ni ngipen pai kibanget show briu. Kata kalong kajingkeli, kabak hadu kadai, kaay gagol kajongi. Kay ka gol ka jongi. Upala ka New Testament upen iya ka gol jong u. Siti sikinong kolasay kalanong ka baningkong ka takot ka baar pupra. Dan sauteli ki ay hamne. Upal uang ya ubang ngiyalap. Kata ka baningkong ngiyalap ya ka gospel. Kabaar uang asnang ikibriu baro. Kabalay uang da kabahikay yu briu baro. Bat kabasaw, bangan yo penyeng yo ubriu baro ubajanay yo Kris Jisu. Kata kadai kajing bakli kabakraw, jong u apostol Paul, kabang ngidei hispa presiden ban pertu. Hakinong Ephesus lai kat kendai wang, that we might be filled with all the fullness of God. Ngatra shitom, ban pendap ya pisya, do kata kajing dap ublay baro. Oh, ka challenge ka bakraw. Ka baap yu apostol Paul. Ka challenge ka balang. Ban penpoy ki priu si kajing dap kajing ublay. Ban penpoy ki priu cenrang berkentay si ka fullness kajing ublay. Ngimla penilekay. Kata ka di ka responsibility jeng faithful ministry. Ko kiba ke jong ublay, kading ka up, banten ju ya ke jeng tray jong apat jong pi. Haka siti sikinong Ephesus, saw ka lenong ka dekat ka bakat lay. Kata ka im, ka jeng angnut, ka desire, ka jeng sliang. Bangin poy, siya kata ka jeng long ka way jong ka jeng ong upol. Kabaar, siya kajingtip ukon ublay ko nong Ephesus. Kabalay nga sliang yapi bapin poy kajing long rang ba ba. Bat kabasaw nga sliang yapi hadu kajing tau karanyang kajing dap ukres.
Kajing long kawai jong kajing et. Kajing tip yu khunu blay. Kajing long rang bap ha. Hadu kajing tau karen yang kajing dap ukris. Ka fullness of Christ. Kata kadai kajing bakli. Jong kinong try gospel. Kajing bakli jong kinong syara. Ki pastors, ki leaders, ki bishop at kiway. Ban penpoi ya kilang berat. Sya kajing janai. Upol uang. Kawai pa kawai kajing try jongi. An setenju. An setes dakading kajing ublay. Antenju ya kajing try jongi. Kani kini kajing sedang na Babel. Yangi kisyakri kajing ublay. Kumban penkut. Hakat testament kabarim. Kitab Genesis katway kalenong. Kibriu ki krek bantay kanong ba. Balakot Babel. Balay kot Babel. Bala penpep no yakah. Kabaar ke New Testament. Kumno ngipat. Kiriu khoy. Ngitay. Yakanong rim kabalatay na lor. Wa apostol Paul wa ngaladap seng yakanong rim. Kumno ngitay na lor. Ngala seng yakanong rim. To uway po uway. Onda sumar kumno utay na lor. Ko kibaik kita mublay. Kumno ngitay na lor. Kumno ngitay na lor. Hatung iya sambet. Yakajing tok bukoy. Kabaw Paul kuntuyo Timothy. Ban ay bet yaka. Kibriw. Ka-result ka bami ng ta kaday. Ka-result bami ng ta kalong kakam ka jumublay. Kajing bakli ka jung u. Kajing bakli jungi kalong ban susambet. Ban ay bet yagagtin ublay. Kibriw kisno kumno compare. Ublay udip. Kabaar. Hatung ibak skem yakanong rim. Baladep seng daw apostol Paul. Ngalaseng yakanong rim kumurang ba ubastat. To uway udah sumar kumno utay na lor. Kajing keli ka bakhatdo. Hatung itut. Kumbatut ki apostol yalade. Hakajing pensle umen simbokot. Habang iyalap pada bagi hikay. Ublay unkur kuyingi. Onda penla yangi. Nginmi na kani ka basya skore kaktin ublay. Kinong tray kiban penmi kiso. Kiban le ikamon gajong ublay. Bat kiba pertu bud. Ya ka ay baki apostol kilale. Bat na ka ba pikir bah. Ban seng ya kinaganong rim. Kabaladep seng. Namar ka ding. Kan tenju haka akhir kasi. Ublayin kur kuingi un panlaingi. Tumina duway. Kopangi aingo yami sa sisin pat. Namar ka ni kaktiin ka jome. Kani ka jinghikay ka jome. Yarap yanga. Yarap yagi syakri ka jome kantay bat sinrang. Bangilong kiba yayne. Kiba pikir. Kiba pet yalade. Ningkong e. Bat ya kata ka doktrin ka mangibat ko kenrat ba e jonga. Bangilong faithful. Ban ong ye kijing ong kijong me kiba mela ong ko try. Kijing ong kiba khuy kiba kentang kiba la pensle. Ningkong ning syap. Ningkong e mangi. Ngidai pan bat perking. Ya ka doktrin jong ki apostol kenrat. Hadin ketangin salah. Ban ay. Bat ban sam siki waypat. Ya kijing sam kababek. Kom kisyakri kijong me ko kenrat. Nakabapet cumi unang penlong unang penyanay. Ya kajinget kajongi ko kenrat. Yarap yang ibang ilong kibarius pa. Sibut akajingtip ya kaktian jong mi ko kenrat. Bat bangila ban ay kababahatam. Ya kilang brot ki jong mi ko kenrat. Kilang brot jong me. Kidon kam. Ya kadut kabakan zaman sim. Kidon kam ya ka spiritual growth. Kajing san kabakan zaman sim. Da kaktian ka jong mi. Hon ba ko kenrat. Gimdon ya kaktian jome. Kip haidin no. Kilang tos to and fro. Shani syatay kenrat ki kelon no. Namar ba kimdon kaktian ka jome kabalang kanong rim. Try yarap iki syakri ki jome. Yarap iki syakri jome kentay bat senrang.
Bakin yo ay kajang pensle ka jong me. Bakin ya syakmat banra ay kalama gospel. Bat banra panhikay ka sound doctrine. Siya pa kaway. Kumbo apostolo la kentu ka sound doctrine yu Timothy. Bat yu Titus ko kenrat. Yarap yang atray. Yarap yang iko kenrat. Kajingwan jo me kalajan ngilong accountable ya me ko kenrat. Ni aingu ya me sa chistin pat. Namar ka khubor ka jome. Haga keteng jong Jesus mi doai. Amen. Tu blain kurku ya pi baro.